pajba ng sosnong baro ka Green Tech Foundation ni kung kaway nakita kikunhon ki betray kami Mariang kadon bun kisap kiban penuanra kita kirukom perkat temai hagarukom ban penbaha penmiat ya kami Mariang tekum si benta dan kita hi ka foundation kala rung kata competition mo ka jongka prime na benta kita ki top 50 ki belak bansa shortlist bagi don em yang kata ka idea ka bagi lak ban pentrikam ka foundation du kara yang kata ka idea jongka lembau chairman jongi bat ujab ya kata ka idea ke jong uban pentemai ban pen recycle itu ka papers ke PPE apa tu ka gitu ki circulation kan te kani ke bro kadai hi tangka jeng pentok beria ya chairman jongi namar nadu ka benengkong hingi iba ke sarkar jela lembau chief minister ulap persang penyalam bakla gi patba handai namar bangi scam ganong rem gi don ki sabut ki satar ki saki ki basai ki bak kedau sai si sai ka hok ka jing sisa kimla daw su ban pen phai ni ai hi handai da menta pat ki sedang pat ban pendon kam sadakum kani ka buj ka badai ka buj ka jong ubaman ban penthok beria pat bat ban personally attack ya chairman ujongi ubrangtan hapen ka jing sa jing it lambu por tapi ong ba kita ki competition lese kidai kiram to one sim no ka foundation ka long kala bakloy ban ai no ya ka to ka competition ka prize lengkap ba ka certificate amar ka GTF kum ka foundation kala job ru menakani dia ka best green influencer lengba ka Hello Meghalaya tetapi snow ba kita ki jing job jong ka foundation bat ki jong nur pi kenya ki ba kidai kiram to one sim no nilong ki blak loy ban penpai ro menta pi ong ita isan pau hajar ken mau tu husiar ko pat ba ka san pau hajar kata cash prize ka bagi ki ken tho ang tu kadai ka ba ki high level ki penlut tang hapo simit ada ki snow khia sha ita isan pau hajar to wan sim no kani kam de ke tbai ka tang ka but ban pentelot ya kani ka jing ya ki ka jongi bat sa sisien ru ban yalam paklai ki pat ba nga ketu ki pajba baro pakin long husiar hakum kani kapor namar ki don ki bun ki aka ki baki kin persang ban pentho bria ya ka foundation bat khamta mi chairman jongi bulan hapadeng ka jing sa jingit lambopor bat sakawairu haba ka foundation kalai I ya ka to ka jing pen circulate jong ka to ka fake news ngila banong mo ngila wat jing tip nasni satai bat ngila subahi bat ni sutu iba ni itu ita manu iba pen circulate ya ni hendrai ngina apat ya ka confirmation bat ondang ila confirm yin sa file ya ka FIR leng ba ka defamation case